Nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka episode kaba 34 jong ka jingpynkhreh ïa ka jingpdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentecost, kaba dei ruh ka sngi kha jong ka balang. Ha kane ka episode kaba 34, u Mynsiem Bakhuid ha ka kam jong u Ïoannis Nongpynbaptis, bad ha ka jingpynkhreh jong u ïa ki paidbah. Ngi shim ïa kane na ka Catechism of the Catholic Church, nombar 718 bad 720. Ha ka 718 la thoh kumne, u Ïoannis u dei u Elijah u ban wan. Na Mathaios 17, ki dkhot 10 haduh 13, bad la ban peit ruh na ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba nyngkong dkhot 78. Ka ding jong u Mynsiem Bakhuid ka shong ha u, ba ka pynlong ïa u u nongkrat lynti jong u Trai u ban wan. Ha u Ïoannis u nongkrat lynti, u Mynsiem Bakhuid u pynpura ïa ka kam jong ka jingpynkhreh ïa u paidbah ba bit ïa u Trai. Na Lukas 1 dkhot 17. Te une u Mynsiem Bakhuid uba trei ha u Ïoannis Baptis, u pynlong ïa u nyngkong u nongkrat lynti. Nangta u Mynsiem Bakhuid u pynpura ïa ka kam jong ka jingpynkhreh ïa u paidbah ban long uba bit ïa u Trai Kynrad. Ha ka paragraph kaba 720 jong ka Catechism of the Catholic Church, khadduh bad ïa u Ïoannis Baptis, u Mynsiem Bakhuid u sdang ïa ka jingpynbha biang ïa ki briew uba don, no, ïa ka jingïasyriem Blei, ïa kaba la kdew mynshuwa ïa kaei kaba un lah ban leh ryngkat bad ha u Khrist. Ka baptisma jong u Ïoannis ka la long na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Hynrei pat ka baptisma ha ka um bad u Mynsiem ka long ka jingkha thymmai. Ïa kaba ngi shim ring, jingmut na ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot 5. Te kine ki dei ki ar bynta jong ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ha u Ïoannis. Hangne ngi la ïohsngew hangne ba u Mynsiem Bakhuid u ïatrei bad u leh lang ryngkat bad ha u Khrist. Te wat la kaba kane ka baptisma jong u Ïoannis ka dei na ka bynta ka jingkylla kaba mut, hynrei u la long uta u nongpynkhreh ïa ki paidbah ban pynbha biang ïa u briew, u briew ïa uba la thaw ha ka dur ba ïasyriem bad U Blei. Te kane ka dei ka jinglong nongkrat lynti, u nongïaid ha khmat ha khmat bad ka jingpynkhreh ïa ka jingtrei ba don bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad kane jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid hadien ka jingwan jong u Trai Jisu Khrist ka dei ha ka baptisma, ha ka um baptisma. Bad ha kane ka jingkha ha ka um baptisma bad ha u Mynsiem ka long ka jingkha ba thymmai ban long born again. Ban long born again. Ba la kha ïa ngi da ka um bad u Mynsiem, ngi kylla long kita ki born again, kiba la kha biang ha ka sien kaba ar, kaba kha thymmai da ka um bad u Mynsiem Bakhuid. Te ngin khot biang ïa u Mynsiem Bakhuid kum ka jingpynkhreh jong ngi, ba un pynshai ka jingmut jong ngi nadong shadong, ba un shimti pura ïa ka jingim jong ngi baroh kawei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong ngi, ba ngin dup ïohi ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong ngi, ba ngin tip thuh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong ngi, ba ngin dup long tang jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi baroh kawei, pynkhuid pynkyntang ïa ka jingmut bad jingpyrkhat ka jong ngi, khnang ba kiei kiei baroh khoit kin long tang na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kynduh biang sa lashai.